Bansat patpan telai Giêsu Dakas nang trong mi wan ban pen lai lut yang da jing mang trong mi sop Espanya ka do nu jang Met trong mi la sop lutang dasnang putrai dapan siat siya nila pen pong hakli jong mi na pokrong lami kaong batsnam saat ku nyanyi Manlong jagari Kikun sakma belawan pai syami Jisu Temap kipap jonga Jisu
Aga kerja ngukpa baru kun baru bensim bakoi. Amen. Ka jinyai jong utrai jong yu Jesus Christ. Bar ka jinyai jong ublay. Lemmer jinyai slog jong bensim bakoi. Kindon borobor ringkat bat pi. Rengkat bat piru. Komen ko para. Tongin yu kubur bangilong kinong pop. Kenang bangilong kibala kre. Ban le diam ya ki jin maya bakoi. Ngapla hau blay bedon bor bero. Bariap hi ko men ko para. Mangalale pop shipun Da ka jing perkat. Da ki tin da ki kam da ka jing le klet. Da ka jing le palat jonga. Da ka jing le palat jonga. Da ka jing le palat bakrau jonga. Namar kata kerpat kamaria bakui. Kabayesa ka thai suti. Ya ki angel badi kiru koi. Bariap hi ko men ko para. Banduai na ka benta jonga. How try ublay jungi. Ublay bedon bor baro ni sen yengi. Badan dalam mabe ki pop jungi. Unyalam yengi saka jing bam jukun. Amen. Ken rat ko is neyangi Cristo mako Cristo ra ko nong penim jongi penim yangi Try ken rat ko is neyangi Try ken rat ko is neyangi Cristo mako Cristo rat ko nong penim jongi penim yangi Dongin ya duai Tungin ya duai benyok jinyarap ban sengap bat ko ngu ya kaktin ublay. Ablay ko kpa jungi. To yarap yangi ban shashkor ya ukun jong me. To pensyai yangi da kaktin jong me. Bangin dubla ban syem ya kalenti kabayalam syame. Ngipan ya kane daw try jungi u Jesu Christ ukun jong me. Ubay baru bas nishar bat me lem baru mensim bakoy. Ublay junom la junom. Amen. Ka jing pule na ke kitab Genesis. Hakito kisngi utray ulaong hao Abram. Tolet no nalakari nalakikur kijad bat na kaying ukpa jong pi. Syakari bangan sa pen i hapi. Ngan sa pelong ya pi kaway kijad ben riu ka bakraw. Ngan kerku ya pi bat ngan pen kraw ya ka kerteng jong pi. Hadu ba pihi penlong ka jing kerku. Ngan kerku ya kito ki ba kerku ya pi bat ya uta o batim ya pi ngaru ngan tim. Bat da pi kijaj ben riu ka perthai ken sakerku ya lade. Kumta u Abram ulalait kumba utray ulayatu ya u. Kaktin jong utray. Is ngungu yaw blay.
chong me kotrai kan kdop ki bashania kamen sim kayai ap kermen yutrai ubalong jing yarap pasti jongi dashisha kanonut hau kakmen nishanya haker teng baku jongu kajing kajong me kotrai kan kdop ki bashania Kajing puli nakashiti baar u Paulus bakut Shaul Timotheus. Ublay ukot bat upan sya yangi. Ko blay ba iet e. To shim lakabha hakajing sya shitom. Nakabenta ka gospel hakabor jong ublay. Ubala pelat yangi bat ubala khot yangi dakajing khot kabakut. Om namar badawa kikam jongi Henry katkum badawa kajing temu jong u. Pat kajing ay ba ula ay hangi ha u Kris Jisu nado bamjukut. Bat balapen pau menta da kajing wan jong unong penim jongi u Kris Jisu. Ubala pendu ya kajing yap. Bat ubala penpau ya kajing im bakajing bam yap da ka gospel. Kaktien jong utrai. Ngis ngongo yao blay. Kasur jong ukpa kalawan na beneng kaong une ulong ukhun be I jonga to ngap ia u. Kris Jisu yen joy ban ngap ka gospel jongu Utrai unol rengkat bat pi. Rengkat bat piru Kajing pule na ka gospel bakut kat ko mu Matthews. Kaburom hami kotrai. Henrius ngi hadin u Jisu u khot lang bat u ya u Petrus u Jacob bat u para jung u Yohanes bat ulaya lam kerpang yaki halor ulum bajrong. Katba kidang yapej ula kela kadur kadar. Kakmat jung u kalatang shain kum kasngi bat kijain jung u kilali palang. Kendit kila yu I yau Moses bat u Elijah baki ya kren bat u Jisu. Teu Petrus ula ong hau Jisu ko kendrat kabha bangin sa hang ne lada me kwa ngan thau hang ne lai tli ki ying trep kawe yeme kawe yu Moses bat kawe yu Elijah. Kadba udang kren ulo uba pernai ula tap yaki bat kawe kasur na ulo kalaong une ulong ukun ba e jonga yaw bangas ngau baha to shashkor ya u haba ke sendran kila yos ngau ya kata kasur kila ting her bat kila dem pelup hakendo eu Jisu lawan baru lakta yaki to yang George ulaong what shifting kumta kila kmit mar kila yu I ba omdon mano light tang u Jisu kadba kidang wan hiar na ulum
u Jisu la khang yaki wat yatu hano yakane ka jinyu i tad anda ukun ubriu ulami pat na ka jinyap ka gospel jong utrai ka jinyero imi kokre Wei na ki presiden ba pau nam ha ka perthei mo udai u George Washington ka history ka ong borobor ba ka Amerika ka US kan nomyo presiden syu kum u George Washington namar ba udai u briu u ba syempang udai u briu ba stad udai u briu uba yar ka jing mut jing perkhat udai u briu uba jamnud uba lui uba dap la ka jing iet baru haju ka por ka history ka ong udai u briu u presiden uba perking hadu kata na kata katau kisay ong borobor enam yo presiden kumu George Washington hadu ba ki khot yu ba udai u kupa jong kari Amerika kata kadi jing kraw jong neu presiden jong ka Amerika hakawai ka por kat ba ki khot u khot bamja haying lajong mo yaki nong sensyar jong kiri ba per laong ba wei u briu no po France u menteri na po France u wan shaying jong u ban wan yakendu yu ban ya bamja lang haying kat kata jing kraw jong tau presiden uta u menteri na po France udap da kajin sokmen but ulik nang ban lek bamja shiying jong u neu presiden George Washington da kowe kajing modru ba ukwa ban ya kendu ya ka kemi jong George Washington ten dala dep kata kabam kasa dala dep kata kajinya kawai u neu menteri na po France ulek ya kendu ya ka kemi jong George Washington but udon kowe kajing keli uong kumno pipen he pensan yo George Washington nadu dangret pilaan menyatu ya kata kakmi ha kajin le rain bakat u menteri jong ka France u kren ya ka kamnang syu ban jebab ka ong tang kawe ka sur tang kawe ka kentin ka ong nadu bo dangret ngahikai yo George ban sya skor nadu bo dangret ngahikai yo George ban sya skor padai kata kaba penlong briu man briu yu kat hadu kane kakerdan kabaudon mentah ka jin sya skor kadai ke kabangi asmoru ha ka liturgi jong mentah kasngi utrai baar ha ka porlen ka jin sya skor nadu ka jin pule ka benengkong lagi kitab Genesis ngiyo asngau kumno mene ublei ukren ya u Abraham baudai ban sya skor bat buun ko ngu kenang baun poi sya kata kari ke balakular hakajin pule ka baaru u Paulus apostol u pensyai syusyu ya u Timothy yano ban sya skor ya u Jisu namar bau Jisu udai unong penim bat unong suspak jungi bar ka gospel ka bangi dang syud dep pule menta kasur ka bami nau pa kadai kata uong to sya skor yu uneu long ukun ubanga ije to sya skor yu na kata katau ha kane ka sngi baar jong katayo ha ka porlen kabalang ka khot ka wer yang ngaba dipi ko men ko para hatongi la mo ban sya skor hatongi sya skor mo ya Jisu hatongi sya skor mo yaki prophet hatongi sya skor mo yaki an jong kabalang yaki an jong kaimlang kasalang hatongi sya skor mo yaki an jong kajela jong kari habang apik yaki jingilong jong kaimlang kasalang jungi kani kaba ngasngotu babun na pedeng jong abad jong pi ngim sya skor na kata daw kajala jungi kapoy sya ka jersey kajing im Kristan jungi kapoy sya ka jersey namar ba
ngim don por ban syashkor. Habau blay meneu kren, haba kasur meneu ke kren, ya kitu ki apostol, ki badon hajrong jong ulum. Kaong, to syashkor ya u. Kat bahak kane ka juk junga bajung pi menta, ngi syashkor om dei ya u, Henry ya babun kisur. Kisur ki bawan na kadiang, kisur ki bawan na kamon, kisur ki bawan na syadin, kisur ki bawan na syakmat. Hadu ba ngim don por ban sngap ban syashkor ya u. Nakata kadaw ken ko mangong kajasi kadang kendrei hakaji im jungi kum ki Kristan kajasi kadang kendrei hakaji im jungi hagane ka imlang kasalang jungi. Namar ngim don por ban syashkor ya u. Nakata kadaw ngatharai kabalang kakot kaweri nga badyapi ban puson janai kini kintin kibau Jisu kibau blay Ukren bangin syashkor yaw Jisu nganud ban ong ya kane ngim syashkor namar ba ladangi syashkor yaw Jisu nginom klim ladangi syashkor yaw Jisu nginom tok ladangi syashkor yaw Jisu nginom krensi ladangi syashkor yaw Jisu ngim arsap ladangi syashkor yaw Jisu nginom longru ki babamsap Henry kini baro ki ja hakajing im jongi sedang nadu ki ba halor syadu ki barit ki baria kane ka jesi ka kendrei namar ngim don por ban syashkor yaw Jisu ban syashkor yaw neu kun ubaid jong ublay nakata kadaw ngi im hakajing pos new ngi kren syapang gajing ik ya kabalang ngi kren syapang gajing ik ya kajaj benriu hakini kis ngi piyo sngow ba kata gajing ik mo ka ketin ik ya kajaj benriu ik ya kajaj benriu ngi im hakajing pos new bangi ong bangi ik ya kabalang kabong bangi ik ya kajaj benriu ngi longkum kido kesendan ngi longkum u Petrus ngi longkum u Jakob kum Yohanes meneh ka gospel ki im hakajing pos new hadu bagi kren rumah u Petrus ukren rumah wong ngin thau lightly ka ying ka way me ka way yo Moses ka way yo Elijah ngim ha jing pos new baleng im ha jing pos new namar ba ngi sngap tang ya kisur kibawan nakamon nakadiang kibawan naka social media kibawan nau tau pastor nau tau padar nau tau ta ngi im ha jing pos new ngim syashkor yaw Jisu kei kabal pelongi nga banong bangim don ke por ban syashkor yaw Jisu namar bunsin ngikum kita ki Kristan ngim don por wat ban pli ya ka Bible ngim don por ban poy ki sakramen ngidon ke por ban pelut saw kentasan kentah ka pej ka television lane ban pej ho mobile Henry ban pelut por she second ban pli ka Bible ngim don te hatongi syashkor sa yaw blay hatongi syashkor sa yaw Jisu nakata daw kay ngiim hakajing pos ni hukum u Petrus ngiim hakajing kren rumah kum Petrus namar ba ngim don kata kapor ban syashkor yaw Jisu tengah tarai hakum kene ka sengi ngilapoy siya kata yaw baar hakane ka porlen kata ka bau Jisu khot uwer yang ngabat ya pi bangin syashkori u kata ka ba kabalang ka khot ka wer yang ngabat ya pi bangin syashkori u Jisu da ka bangin penlut por keng ban sngap ban pule ya ka ketin jong ublay om tang ya kisur ki bawan haki social media ne haki television ne haki way haki jinglor ni ne haki way ki jing kren jong uneu tai Henry syashkor ya ka ketin jong ublay kenang mangin yo ya kata ke burom ke bau Jisu yu la peni ki apostol kajing palang ke burom ngirugin yo kata tang ladangi syashkor yu eniro yo Jisu Kristus junom amen tungin ye yang man ini apply ala kajing ngej
jing mi pan bat ha jing im ka bam chuku Kajin duai kirungai to ngin ya kerpa dia ublei ukpa jungi uba ha kajin kelador ukun jung u pen pau hangi ya kajin kordor jong kajin khot jung u yaki yangi Nakabenta ukpa bakwe jongi ubishop jongi kilingdo batki katikis jongi bakajing perkat ya kajing ye jublei habakhot yaki kandu penklan yaki bankit ya kanu kajing jenjar habadawa kajing bha jongka mesiam ngi kerpat yami kotrai ngi kerpat yami kotrai nakabenta kani karampe kristan jongi bangindom nyaw yu jisu kobu moses bathamai banyalam yangi lingba kari kanja jong kani kaperte bat ban ngit sneng ha kajing alam jongu ngi kerpat yami kotrai ngi kerpat yami kotrai Nakabenta iwe pa iwe nangi bahabang isingotu badon kajing emble hapo jungi ngide banyale ban rikop yaka kadbala ban bad ban penroy yaka hakipor baro ngi kerpat yami kotrai ngi kerpat yami kotrai Nakabenta ki kristan ki baladu jingkermen ba kajing perkat kajing ye jublei yaki kandu penklan yaki banyai nes kem hakajing khot jongki ngi kerpat yami kotrai ngi kerpat yami kotrai Nakabenta ki briobaro bagajing syai ukris kandob yarabi ki banyu iye kajing mut jong kajing em jong ki spaki hajar jong ki jingjenjar jong kajing kemen bat kajing yap ngi kerpat yami kotrai ngi kerpat yami kotrai kokpa nge ngu yami pamela khot yangi banyo bantan lem hagajing em bat kaburom jong ukon jong meu jisu ai bagajing perkhat ya kajing i jong me kabam ju pep kan pen khlai nyangi ban yai pen kaladuri la de kum mau ha kajing im kumta bangin du poi shabneng hangta haba kaburom jung u bat kajong me kin longru kajongi junom la junom amen Duai komen ko para bakajing kinya jonga bat jong pi kan long bap liang hun hakmat ublei ukpa badun bor baro to try in pinang ye jing kyan ti jong pi nakabenta kajing ro kaprom ka kateng jongu kajing monto ingi ban balang bu jongu baro ka we kokpa ai bagane ka eucharis kan weng no yaki pop jongi kan pen khut pen kentang yangi bangin long ki babit ban rakhe burom ya ka paskha ka ban sawan ngipania kani haka kerteng jong Jesus Christ utrai jongi amen utrai undon ringkat bat pi ringkat bat pi do ken tiu ya laki donot ni ken tiu ki shau do ngene aingu yo try ken rat ublei jongi ka shong hok bat kadai kok pa badon bor baro bat ko blei bam jukut ka shong hok bangin aingu yemi man ka por ban man ka jaka u Jesus Christ ukhun jong me ulak lador hakmat jong kisendran la jong ban pen scam ya ka jinge jongki hala ka jinglong blei ulo kwa ban hikai ki lengba ka jinya tu lupa ba ukris balakular
udah day ban sya shitom bat ban yap shua ba unyo ya ke burom jong ke jing mipat tinamar kata lembat ki pat angel lembat ki rukhoj ngiro pendon burom yame da kabayai ruai Hosanna, you blaze your throne, right? Hosanna, you blaze them good. Why Hosanna, you blaze you know? Why Hosanna, you blaze your throne, right? Hosanna, you blaze them good. Why Hosanna, you blaze you know? And you roar you. Kakateng utrai, kakateng utrai, kakateng utrai. Dap dap kapneng dap sakakyan daw nakaburong, nakaburong jong mi. Why Hosanna, you play shatrong, why Hosanna, you play temple, why Hosanna, you play Juno. Why Hosanna, you play shatrong, why Hosanna, you play temple, why Hosanna, you play Juno. Da shisha melong bo kuit ko try ka tamay jong ka jing kuit baro namar ka tangi karpad yami do pen kuit pen kentang ikini ki jing terwa jongi da ka bapa ayu mensim jong me kum ka umjer halor jong ki makindub kalalong yingi kamet bat ka snam jong utray jong yu Jesus Christ ha ka por baladino ayu badala ka mon sengaw baha ulap diang ya ka jing sha shitom ula shim yaw kupu pada ka ba ay ngu yame ula kedia ayu ubat ula ay u halaki senran uong to shim bato bam na kanepi baro namar kane kalong kamet jonga ya ka ben IT na ka benta jong pi ha kaju karukom ndalalaya bam ula shimi ka kuri bada ka ba ngu biang yeme ula aya ka hala kisenran uong do shim bato di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri jong ka snam jonga jong ka jutang batamai bat bam jukut ya ka ban penmi na ka bantai jong pi ba jong ki babun ya ka ban map iki pop tule ya gani ban kan mau yanga ka jin maya jong ka jin ngej Katasin bangi bagyo ne uku bat ini nakani kaguri ngipen na gajing yap jong ekotrai Tadhadu perwan namar kata ngi bapen mentai ka jin yap ka jin mi pat jungu ngi terwa hame ko try uk pu jong ka jin im ya ka kuri jong ka jin pen im ngi dai ngu ai dem namar me la nyo yangi ki babit ban yang hakmat jong me bat ban shakri yame na ka bas ngorit ngi karpat yame bangi ki bayo benta ha ka met bat ka snamu krez ngin long ki bapen ya tali ka way daw men sim bakoy Dokan mau ko try kabalang jome kabala priang hasat lak kapertay. Bato panjanay ka jin iet. Rengkat baru Francis ukpa bakod jongi
u Victor u Bishop jungi bat baro kilingdo to kan mau lemru ya ki men ki parashin rang berkan thei ki balai othia da ka ba kremen ya ki jing mi pat badia baro ki bala khlat no ha ka jing isne e jong me to pediang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isne yingi baro ngi karpat ya me khnang barangkat bat kamaria the so ti ba khoi ka mi jong u blei u Joseph ba khoi u kurim jong ka ki apostol ba khoi bat baro ki ru khoi ki bla pen so bahaya me pateng la pateng ngin dub long ki babit ban yo ban dalem ha jing imbam jukut ban ngin nya ro bat pendon burom ya me da u khun jong meu Jesus Christ da u lambat u bat ha u kan long ha meu bleu pa badon bor ha ga jing long ka we jong u men sim ba khu baro ka burom bat ka jing ya ro junom la junom amen kumbala hukumingi dunong penim mat kumbala hikai yangi dagak tin blay ngi nut ban ong ko pa jongi ubah beneng kan long ka bakhuj ka kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ha ga kendo kumbah beneng to ai hingi menta ga jin bam jongi ka bahala ka sngi matomap yangi yiki rengkang jongi kumbang ngiru ngi map ikibales niu yangi barwal yalam yangi sya kajing penshoy Henry to pelait ingi nakabas new to pelait ingi nakabas new ngi katpat ko try aga jing spon jong me to ai jing suk jing sign ki sngi jongi khnang bada ga jing rap ga jing sne jong me ngin light boro bor nakapop ban ngin yo jing da na ga jing jar baro kat bang idang ap khmi lenti ga jing kremen bakhuj bat ga jing wan pat jong nong pen im jong yu Jesus Christ Namar gajong mi kalom kahima gajong me kabor kaburom junom la junom ko try Jesus Christ me ubalong ki apostol jong me kajing suk ngai happy kajing suk jong nga ai happy wat pe ki pop jongi Henry ya kajing ngai jong kabalang jong me barha kajing spun jong me to ai hakai kajing suk ber kajing tli ko we kat kum kamon jong me ma me ubaim barubasun syar junom la junom Amen kajing suk ko try kandon borobor ringkat bat phi do ngin ya truai kada kajing suk iwe pat kajing suk bat phi Kun lang bro jong u blay me bakit no ki Hakmi ukun lang broad jong ublay hakmi ubakit no ikipop jong ka perthei sukito ki balakhot sya ka jing khawai jong ukun lang broad ko kan rat long jong hok men rung hapo ka ying jong en reshu an tan tien kamen sim jong kan sakya hi kamen kasnam res kan ring sya ka jing imbam jukut amen
tiang ban don bat mi ko trai kuk siang na im ha me im hanga me sabat nga ko trai baba Sim jong u Chris to pen koi parianga edu Chris to pen imyanga umbatoy nakakrong u Kristo sanyanga stam u Kristen Jing shalebe to pen klan shuyanga Kres baba to shash koryanga Hapo ki jing mong jong me try ai ngan ri awat shangan klano Tungin ya duai. Ngiay ngu yami kutray, bamelap sa yangi dagane kayu karis. Bat me la ailat yangi, ki basyong basaha gane ka prathay, ban mat lepa da kajing kawai beneng. Do pediang ya kane kajing ay ngu jungi, lang ba ukris utray jungi. Amen. Utray undon rengkat bat pi. Ringkat bat piru. Ublay badon borbaro un kerkuya pi, barya kajintmu babha jong pi. Ukpa, barukun bat umen siyem bakoid. Amen. To yelay suk kamas kalaway, ni sungaw mo yaw blay.
kaburam hok pa brokun bramin simakun kununut bukui tamu Jisu kumaria kunirap ki Kristan ketemu pa brokun bramin simakun